To ha kane ka por nga don ïa kaban ainguh biang ïa U Trai. Bad nga sngewnguh ruh ïa U Blei ba nga lah ïa kaba ngan wanrah biang sha phi ïa kane ka jingkren kaba nga kwah ngan bteng. Ïa kaei kaba nga la kren mynta kane ka taïew, ha kaba nga kren shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi kumne. Ha kane ka jingkren ka jong nga mynta ka sngi, nga kwah ngan ïarap ïa phi kiba sngap bad kiba sngewtynnat ban pdiang ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Ngam kren shabar na ka Baibl. Ngam kren katkum ka opinion lane ka jingsngewthuh jong nga shimet. Ngam tan ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha ka jingngeit niam jong ngi, em. Nga ïaleh katba lah ban kren ïa kaei kaba thoh ha ka Baibl. Namar ngam kwah ba ka jingshakri Blei jong ngi hangne, ngin tan ïa ka ktien ka jong U Blei sha ka jingkwah jong ngi, sha ka convenient jong ngi, sha ka jingleh jong ngi hapoh ka jingïaseng, em, kam dei kumta. Ngi don ïa kane ka Baibl, bad kane ka Baibl ka dei ka nongrim ïa ka jingshakri Blei. Bad ai ba baroh kaba nga kren nangne, bad ka jingleh nangne, bad ka jingong nangne kan dei beit kaba ïadei dur katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Bad lada phi sngap ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, nga kwah ba ngan ong ïa phi, ngam kren ïa kawei pat. Ngan kren biang shaphang ka jingwan ka jong U Jisu Khrist. Tang ba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, wat artatien, U Jisu un sa wan biang sa shisien. Wat nym artatien ïa kata. Phi tip balei nga ai kyrteng kumne? Namar nga kwah ba ngan ong ïa phi, nga kwah ban ïarap ïa phi ba phin sngewthuh. Namar don shibun bah ki briew kiba artatien. Wat ki Khristan ruh ki don kiba artatien ïa ka jingwan ka jong U Jisu Khrist. Lada ngan shu kren khyndiat ïa phi ïa kaba ngin ïaid khyndiat shatien jong kane ka jinghikai. Naduh Genesis haduh ka kitab Malaki, baroh ki briew jong U Blei, U Blei u la pynlong ha kane ka Baibl ïa ki briew ki jong u. Baroh ki prophet, baroh ki lyngdoh, baroh ki briew naduh ka Testament kaba rim, ki kren ba un sa wan u Messiah, u ban sa wan sha kane ka pyrthei. Khamtam lei lei u Isaiah u la dep ïathuhlypa ha ka kitab ka jong u jan baroh kawei ba un sa wan u Messiah, yn kha ïa u, yn khot ïa u u Emmanuel. U Isaiah u la dep ong ïa kata. U ïathuh detail ïa ka jingwan jong u Messiah ha ka lynnong kaba 53 Isaiah. Kumno ba un shim ïa ka jingkhuslai, un bah ïa ka pop, un bah ïa ka jingpang. Kumno ba ma u u ïaid kum ka langbrot ïa kaban leit sha ka jingpynïap. Bad kumno ba un sa shah uta u Messiah. Don shibun ha kito ki por ruh, kiwei pat ki nongthoh lane kiwei pat ki briew ha ki jingngeit niam bapher bapher, kiba artatien lane kiba ïaleh ban pynkylla ïa kane, ba ki ong ba ym don u Messiah u ban wan. Hynrei ainguh ïa U Blei, ha ka ïa kaba biang U Blei u pyndep ïa kaei kaba u la ïathuhlypa. Bad U Jisu u wan shisha sha kane ka pyrthei. La kha ïa u ha Bethlehem. La pynheh pynsan ïa u ha Nazareth. Shong bad ki kmie ki kpa 30 snem ka rta. Bad ynda u dap 30 snem u mih noh sha ka jingshakri kane ka pyrthei. Bad U Blei u ïalam ïa u ba un ïaid kane ka pyrthei, un leh ki kam ba, un leh babha, un ïalap shaphang ka hima ka jong U Blei. Bad U Jisu u wan shisha, u ïap ha ka diengphna kum ba la buh ka jingthoh. U bah ïa ka pop jong nga bad jong phi. Bad U Jisu u mihpat na ka jingtep bad u kiew noh sha bneng. Bad sha ngan ong ïa phi, kane ka jingïathuhlypa ka la dep don lypa ha ka Baibl ïa kaba ngam don por mynta ka sngi ba ngan pyni lut. Hynrei la dep ïathuhlypa da ki hajar snem ba U Jisu un wan shane ban kha sha kane ka pyrthei. Bad ïa kata la dep pyndep mynta 2000 snem tam. Ngi don ka proof. Ka don kaba shisha ba ka Bethlehem ka don. La kha ïa u na ka Mary bad u Joseph, um shym dei satia u kpa trai jong u. Bad la dep pyndep lut ïa kine baroh, wat lada ka don ha katu ka por ka jingartatien ïa kaei kaba la ai ka jingïathuhlypa. Hynrei kynmaw, U Blei ïa kaba u la kular un pyndep ïa kata. Bad hadien nangta ynda U Jisu u wan, katba u dang don ha kane ka pyrthei, u la dep kren bun palat ha ka Baibl. Lehse lada ngan pule kan ym kut kane ka jingkren jong nga hangne. Tang ba mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ba phin ym dei ban artatien ba mynta ruh U Jisu u la dep ong lypa 2000 snem tam mynshuwa. U la dep ong lypa ba un sa wan biang sa shisien sha kane ka pyrthei. Na kata ka daw, ïa kane ruh mynta ka long kumjuh hi. La dap 2000 snem tam mynta u khlem pat wan. Namar naduh ba u mih sha kane ka pyrthei ban ïalap, u ong, kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jan. Bad haduh mynta ka sngi U Jisu u khlem pat wan. Bad dei na kata ka daw ki mih shibun ki briew kiba ong ba U Jisu un ym wan, namar u la ong ngan wan. U khlem wan ha katu ka generation, u khlem wan ha kawei pat ka pateng bynriew, u khlem wan ha kawei pat ka pateng bynriew. La mih ki briew ki nongïathuhlypa kiba bakla ruh, kiba ong ba un wan kata tarik, un wan uta u snem, un wan uta u bnai, bad kita baroh ki fail. Balei ki fail? Namar U Jisu u ong, ïa ka sngi bad ïa ka por jong ka jingwan ka jong U Khun u briew, ym don ba tip, wat ki angel ha bneng kim tip, hynrei tang U Kpa jong nga uba ha bneng. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat artatien, wat khih jingmut. Phi shakri ïa U Blei, ngeit beit, ïaid beit bad U Blei, duwai, pynkhreh ïa lade, leh ïa kaei kaba U Blei u ong. Namar kan sa poi ka sngi kaba U Blei u la buh ba sa shisien pat yn pynpaw ïa U Khun u briew. Bad phin ïohi ka pyrthei baroh kawei kan lynñiar lympat ha ka sngi jong ka jingwan ka jong u. Te ka daw nga kwah ngan kren ïa kane mynta ka sngi. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan kren ïa kane ka por ka dei, sngap bha, ngan shu pule Baibl shipor. Wat la ngam lah pule lut ïa kine ki jingkular, hynrei hangne ngan pule lut ïa kine, ngam pat ong katto katne kiba nga thoh hangne. Tang ngin ïa pule bad nga na ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 9, ngan pule na ka dkhot kaba 28. Sngap, ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule naduh dkhot ba 27 bad 28. Kumba la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kane ka wan ka jingbishar. Kumta U Khrist ruh, haba la kñia ainguh tang shisien ïa u, ïa kaban bah noh ïa ki pop jong kiba bun, un mihpaw ha kaba arsien, khlem bah ïa ka pop ha kita kiba khmih lynti ïa u ïa ka jingpynim. Kane ka dkhot ka ïathuh shai ba U Jisu u ïap tang shisien, u bah ïa ka pop jong kiba bun, un mihpaw biang ha kaba arsien. Ym dei shuh ïa kaban wan bah ïa ka pop, hynrei ba un wan ïa kaban wan shaw ïa kita kiba khmih lynti ïa ka jingpynim jong u. Kata ka dei ka jingthoh kaba don ha ka Baibl. Ngam kren na lade, nga pule na ka ktien ka jong U Blei. Phi pule na ka ktien ka jong U Blei, kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong. Sngap, ngan pule kane ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7. Ha khmih, u wan bad ki lyoh, bad ka khmat baroh kan ïohi ïa u, bad kita ruh kiba sum ïa u, bad ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïa lynñiar lympat namar jong u. kumta shisha. Amen. Kane ka dei ka jingïohsngew, ka jingïakren kaba u Ïoannis, u synran jong u Jisu Khrist, u shah pynryngkang par, hynrei u Jisu u leit mih ha u. Bad u ïohsngew ïa kane ka ktien ba u ong, ha khmih u wan bad ki lyoh, bad ka khmat baroh kan ïohi ïa u, bad kita kiba la sum ïa u, ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïalynñiar lympat namar jong u. Kata ruh ka don ha kane ka kitab Jingpynpaw. Ngan pule ïa phi na ka lynnong kaba 2, ka shithi kaba 2 ka jong u Petros, ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 10. Sngap, u ong kumne: Hynrei kata ka sngi U Trai kan wan kum u nongtuh, ha kaba kita ki bneng kin ïoh leit noh bur, bad ki jor tynrai da kaba thang rhem kin um noh, bad ïa ka khyndew bad ïa ki jingleh ba don ha ka yn thang duh. Petros u don kata ka jingïohi. Ngan pule ïa phi ïa ka jingong ka jong u Jisu Khrist. Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 36. Sngap, u ong ïa kine ki ktien. Ngan pule na ka dkhot kaba 36. Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ym don ba tip lymne ki angel ki bneng, hynrei tang u Kpa jong nga hi. Kata ka dei ka jingong jong u Jisu Khrist. Na phi pule na ka dkhot kaba 44, u ong: Naba kumta phi ruh to long kiba la kloi, naba ha ka por kaba phim mut u wan u Khun u briew. Ngam kren ma nga, kane ka dei ba ong u Jisu. La record hangne. Bad nga pule sha phi ba phin ym artatien, ba phin skhem bad ka jingngeit ba ha kawei ka sngi u Jisu un wan, bad ki briew kin ïohi ka jingwan kaba arsien ka jong u. Ngan pule ïa phi na u Ïoannis ka lynnong kaba 14. Ngan shu pule shuwa ïa kine ki lynnong, khnang ba phin ïohi ba ngam kren na lade, hynrei nga pyni ïa phi na ka Baibl. Ïoannis ka lynnong kaba 14, ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Ngeit phi ha U Blei, ngeit ha nga ruh, ong u Jisu. Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ïa phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat ha phi, ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Kata ka dei ka jingkyrmen kaba khraw ïa ngi kiba ïa shakri ïa U Blei. Ngam don hangne ba ngan kren ïa kawei pat. Ngam don hangne ban ong ïa kawei pat ha ka jingim jong nga. Hynrei nga don hangne tang ban ong ïa phi kawei ka ktien, ba nga pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga tip ba ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba U Blei u pyndep, kumba nga la dep ong naduh ba sdang. Ngan pule shuh shuh ïa phi na Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong. Sngap, ngan pule ïa ka jingong ka jong U Jisu Khrist. Ka lynnong kaba nyngkong na ka dkhot kaba 10 bad 11. Te haba ki dang ïa khmih shaiñ sha bneng, katba dang kiew, katba U Jisu u dang kiew, ha khmih, arngut ki rangbah ki la ïa wan ïeng hajan jong ki ha ki jaiñkup balieh, kiba la ong ruh, Ko rangbah Galilea, bad phi ïeng balei ba phi ïeng khmied sha bneng? Une U Jisu ïa uba la shim noh shajrong na phi sha bneng, un wan ha kajuh ka rukom kumba phi la ïohi ïa u ba u leit sha bneng. Te ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, wat nym khih jingmut, wat nym artatien, U Jisu un wan shisha sa shisien. Nga don ka jingshitrhem, nga don ka jingngeit kaba skhem. Nga pule kine ki dkhot na ka bynta jong phi, ba U Jisu ynda la kiew noh sha bneng na u lum jong ki Olib, 120 ngut ki don kiba ap bad kiba sah ban peit ïa ka jingleit noh ka jong u. Bad da ki khmat ki ïohi, ba u lyoh jong ka burom u wan ban la rah noh ïa u Jisu sha bneng. Bad ynda ba la rah noh ïa u kim ïohi shuh ïa u. Arngut ki angel kiba phong ki jaiñ kiba lieh ki ïeng. Ki ong, ko rangbah Galilea, balei phi ïeng khmied kumne sha bneng ban peit? Une u juh u Jisu uba la kiew noh sha bneng kumne, une u juh u Jisu un wan biang kumne ha kane kajuh hi ka rukom. Kata ka dei ka jingong ka jong ki angel kiba ïohi ïa u ba u wan. Ba dei na kata ka daw nga ïeng nangne ba ngan pule phi ki dkhot Baibl ha kane ka por. Sngap, ngan pule na u Lukas ka lynnong kaba 21, nga la ong ïa phi ngan shu pule shuwa ïa ki dkhot Baibl. Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 21. Ngan pule na ka dkhot kaba 34. Ka ong ïa kine ki ktien. Namar kata to sumar ïa lade. Ïoh kumno re kumno ki dohnud jong phi kin sngewkhia da kaba bam lalot bad da kaba buaid bad da ka jingkhuslai pyrthei. Bad ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Naba kumta kan ngat ïa kita baroh kiba shong sah ha sla ka khyndew baroh. Namar kata to sharai phi ha la ka sngi da kaba duwai ba yn ïoh ñiew ïa phi kiba bit ban leit noh, ban lait noh na kine kiei kiei ki baroh kiban sa jia. Bad ban ïeng ha khmat u Khun jong u briew. Ta ka daw nga kwah ha kane ka por ba ngan shu pule shuwa ïa kine ki ktien kiba u Jisu u kren. Phin ïa pule na ka shithi kaba u Jakob, uwei na ki synran jong u Jisu u kren. U Jakob u ong kumne ha ka lynnong kaba 5. Lada phi pule dkhot ba 7 u ong, namar kata to shah slem ko para bangeit haduh ka jingwan jong u Trai. Ha khmih uba rep u ap khmih ïa u soh uba kor jong ka khyndew. U da ïai ap slem ïa u tad ynda u ïoh pdiang ïa u slap uba shuwa bad uba khatduh. To ïa shah slem ruh ma phi, to ïa pyneh skhem ïa ki dohnud jong phi. Naba kata ka jingwan u Trai ka la hajan. Ta ka daw nga ïeng na kane ka jaka ban ong biang ïa phi kajuh ka ktien. Namar ngam lah ngan pule lut ïa baroh, ngam lah ngan pule lut ïa kine ki dkhot. Hynrei tang kawei kaba nga tip ha kane ka por ka dei ba la thoh shibun ha kane ka Baibl ba u Jisu un wan beit sha kane ka pyrthei sa shisien. Bad dei na kata ka daw nga la pule phi katto tylli ki lynnong ba kato ka dei ka jingkular ka jong U Blei ba u Jisu un wan beit. Un wan sha kane ka pyrthei ban leh aïu? Un wan, kaba nyngkong ka dei ban wan shaw ïa kita kiba la ïoh jingpynim. Kaba ar, un wan ban bishar ïa kane ka pyrthei, ban pynjot noh ïa kata ka jingtrei ba bymman ka jong uta u briew jong ka pop. Un beh ïa u haba u shong ha ka temple ha Jerusalem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda u wan, un wan ban leh aïu? Ban pynkut ïa kito ki 7 snem jong ka jingjynjar ba ha kane ka pyrthei. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, katba nga don la ka jinglah ban kren nangne, nga kwah ngan kyntu ïa phi ki bangeit kiba ïohsngew ïa nga. Wat la da pdeng jong phi phim pat ngeit, ngam kren ïa ka ktien jong nga, nga kren ïa kane ka Baibl. Kane ka dei ka ktien jong U Blei kaba la thoh ïa ka. Bad ïa kane ka ktien la pyndep mynta, baroh kaba thoh hangne la jan pyndep lut baroh. Da la ki khmat ngi ïohi kaba jia mynta ka pyrthei naduh mynshuwa haduh mynta. Baroh ka don ha ka Baibl, la dep ong lypa, baroh ka jia. Dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi kaei kaba U Blei u kular. U Blei haba u la kular un pyndep ïa kata. Nga shait sngewtynnat ïa ka shithi ka jong ki Korinth kaba ar, haba u Paul u thoh ïa ka jingkular jong U Blei. Phi tip u ong kumno ha ka kitab, ha ka shithi ki Korinth kaba ar, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20. U ong, namar ki jingkular jong U Blei katba ki don, ki long ha ka liang jong U Blei kaba hooid bad kaba amen. ïa kaban pyndonburom ïa U Blei da ka jingim jong ngi. Baroh kaba U Blei u la dep kular, baroh kaba U Blei u la dep ong, un pyndep ïa kata. Phi lah phin ong kumno kumno, phi lah phin kren kumno kumno, lah ban don ki briew kiba len ïa kane, lah ban don ki briew ki bym sngewtynnat wat ïa kane kaba nga ong. Hynrei nga ïeng nangne ba ngan ïathuh ïa phi, U Blei u la buh ïa ngi ba ngin pynbna biang ïa kane. Bad ka dei ka jingbuh jong U Blei ïa ka dohnud jong nga ban kren biang ïa ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Namar teng teng ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi khlem kren shuh shibun ïa kiwei pat. Hei, ngi kren shibun ïa kiwei pat, hynrei ngi khlem kren ïa kane ka jingshisha. Kane ka dei ka jingshisha. Phi lah phin sngew kumno kumno, phi lah phin ong kumno kumno, ka Baibl ka dei ka Baibl, ka la dep kren, ka la dep ong. Bad kaba nga kwah nangne ka lei ban ïarap ïa phi, ban ai mynsiem ïa phi, ban pynkhih ïa phi, ba phin tip ba U Blei u la kular ba U Jisu un wan biang sa shisien. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi katto katne, kane ka por, kane ka jingkren. Kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Ngan pyni ïa phi ar tylli ki daw, ar lai tylli ki daw hangne. Balei ba U Jisu haduh mynta, wat ba ma u da lade u ong, kylla kaba mut naba ka hima ki bneng ka la jan. Balei ba haba ki briew kiba bun ha ka pyrthei, ki riewkhuid jong U Trai, ki prophet jong U Blei, ki la mih hadien jong ki apostol haduh mynta, kiba ïathuh ba U Jisu u la jan. Wat ma nga nga ïeng nangne nga ïathuh ïa phi ba ka jingwan jong U Trai ka la jan. Nga dang shu dep kren ïa kato ka jingong ba ka jingwan jong U Jisu ka la jan wan mynta, haba ka don ka jingkhlaiñ ha kane ka pyrthei. Balei U Blei u buh ïa kane ka dohnud jong ngi, bad ngi pyrta ba U Jisu u la jan ban wan, hynrei balei u pynslem haduh katta? Kaba pynmih ïa ki criticism lane ïa kita ki jingwah nia wah daw kiba bun da ki briew ka pyrthei. Don kiba ngeit, don ki bym ngeit, don kiba artatien, don kiba pynlong kam kai ïa ka, don kiba ong ba u kular tang ba um wan shuh. Namar ka pyrthei ka long kumjuh. Nga kwah ngan jubab ïa phi khyndiat ha kane ka por. Balei ba U Blei u khlem pat phah ïa U Jisu Khrist haduh mynta ka sngi ba un wan noh shane ka pyrthei? Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u don la ka jong ka por. U Blei u don la ka jong ka plan. U Blei u don la ka jong ka jingthmu. Bad un sa phah ïa U Jisu ha ka por kaba biang. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi kaei ka daw ba u pynslem. Kaba nyngkong eh ngan pyni ïa phi ka daw ba U Jisu u khlem pat wan. Lehse kane ka dei ka daw kaba nga kmen, kaba nga sngew kmen palat. Kine ki ar tylli ki daw kiba ngan pyni ïa phi ki dei kiba nga ïoh jingtngen, kaba pynlong shitrhem ïa nga ba ngan ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Ka daw kaba nyngkong, balei ba U Jisu u khlem pat wan haduh mynta la 2000 snem tam. Ka daw kaba kongsan nyngkong eh ka dei ba u don ka jingthmu ïa kaban pyndep ïa ka prophecy kaba la ai da uwei na ki prophet, uta u dei u Joel. Uwei na ki prophet ha ka Bible uba kyrteng u Joel. Tang ngin ïa pule ïa kane ka prophecy kaba kren da u Joel ha kane ka kitab Joel, ha ka Testament kaba rim, ha ka lynnong kaba 2. Ngan pule na ka dkhot kaba 23. U ong ïa kine ki ktien: To ïa sngewbha te phi ki khun ka Seion, bad to leh kmen ha U Trai U Blei jong phi, naba u ai ïa phi ïa u slap uba shuwa ka jingthew kaba biang. Bad un pynhap ïa u slap ha phi, u slap uba shuwa bad u slap uba khatduh, ha u bnai uba nyngkong. Bad u ong ha ka dkhot kaba 28: Kan jia hadien kata ba ngan theh buk ïa la u Mynsiem halor ka doh baroh. Ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa. Ki tymmen jong phi kin phohsniew ki jingphohsniew. Ki samla jong phi kin ïohi ki jingithuhpaw. Bad halor ki shakri shynrang bad halor ki shakri kynthei ngan theh buk ïa la u Mynsiem ha kita ki sngi. Bad ngan pyni ki jingphylla ha ki bneng bad ka khyndew, ka snam, ka ding bad ka rishot tdem. Ka sngi yn pynkylla jingdum bad ïa u bnai yn pynkylla snam. Bad hadien ban sa wan kata ka sngi kaba khraw kaba itieng ka jong U Trai. Te kan long ba uwei uwei baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Kumba U Trai u la ong, bad hapdeng kita kiba la pynsah, kita kiba U Trai u la khot. Balei ba U Blei u pynslem ban phah ïa U Jisu? Kaba nyngkong eh kaba nga wanrah hangne ka dei ba U Blei un pyndep ïa kane kaba u la kren lyngba u prophet Joel. Kaba nyngkong u ong, U Blei un phah ïa u slap uba shuwa, bad hadien nangta un sa phah ïa u slap uba khatduh. Kane ka prophecy ka la urlong. Lada phin pule na ka kitab Ki Kam jong ki Apostol, phi lap ba kane ka prophecy kaba kren da u Joel la pyndep ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14, 15, 16 ter ter. Hadien ba U Mynsiem Bakhuid u hiar ha ka sngi Pentekost, ha ka kamra kaba haneng, 120 ngut ki shong. Paidbah ki wan ban peit bad ki wan ban sngap, ki ïohi ki thylliej dieng ki mih hapdeng jong kito ki 120 ngut. U Petros u ïeng joit, u pyrta u ong, ha ka lynnong kaba 2 Kam Apostol, na ka dkhot kaba 16 u ong, hynrei kane ka long kata ba la ong da u Joel u nongïathuhlypa. Kan jia ki sngi kiba khatduh, ong U Blei, ngan theh noh ïa U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Ter ter u kren ïa kaei kaba ong u Joel. Bad phi ïohi U Blei u pyndep ïa une u slap uba shuwa, lane u slap uba nyngkong. U la dep hap ha ka sngi Pentekost. Bad mynta, kum kiba ngeit shi tyllup ka pyrthei, ngi tip balei ba U Blei u khlem pat phah ïa U Jisu. Namar U Blei u ap ban pyndep ïa kane ka prophecy, ba U Blei un sa phah ïa u slap uba khatduh. U slap jong ka jingtrei kaba khatduh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ban wanrah ïa ka jingtrei kaba khraw, hashwa ba kan kut noh kane ka ïa jong ka jingaiei. Shuwa ïa ka ban weng noh ïa U Mynsiem Bakhuid na kane ka pyrthei, U Blei un trei khatduh da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Un phah ïa une u slap jong ka revival. Bad mynta nga ïohsngew ha kaba kynja mynsiem ba ka jingsawa jong une u slap ka la sdang ban sawa. Bad phin ïohi kan don ka jingkylla kaba mut jong ki briew shibun. Kan don ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei, ha kaba ka ktien jong U Blei kan leit sha kylleng ka pyrthei, ïa kaba long ka jingphla ha ki kynja bynriew. Bad mynta ka la sdang ka jingïalap lyngba ka media. Shibun ki briew kylleng ka pyrthei ki ïohsngew. Bad ynda ba u symbai jong ka ktien ka jong U Blei u la par kylleng ka pyrthei, phin ïohi ba U Mynsiem jong U Blei un hap halor ka ktien jong U Blei. Bad katu ka ktien ka jong U Blei kaba la bet, kaba long symbai, kan ym phah thylli, hynrei kan pynthylliang ïa utu u symbai, kan pynseisoh. Bad phin ïohi kan don ka jingot kaba khraw, kan don ka jingjop mynsiem kaba khraw. Bad nga ngeit ka bneng kan dap da kiba bun ki briew. Bad ka dujok kan ym tam ïa ka bneng. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Te ngin ïa shakri ïa une U Blei da kaba ngi tip ïa ki katto katne ki nongrim. Ai ki briew ki mat ong katba ki ong. Ai ka pyrthei kan len katba ka len. Ai kin kren wat da kaba pyrshah ruh ba U Jisu u kular, bad ba ki prophet ki kular, ki apostol ki kular, ba U Jisu la jan ban wan, hynrei u khlem wan. Ki lah ban ong ba u khlem wan. Hynrei nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ki khlem tip ïa ka daw. Ngi tip ïa kane ka daw. Ba ka daw kaba nyngkong eh ka dei U Blei un pyndep ïa kane ka prophecy kaba u phah lyngba u Joel. Wat u Jakob, u synran jong u Jisu Khrist u thoh ïa kane. Ngan pule khyndiat ïa u Jakob, u ong ha ka lynnong kaba 5, mynne nga la pule. U ong ha ka dkhot ba 7: Namar kata to shah slem ko para bangeit haduh ka jingwan U Trai. Ha khmih uba rep u ap khmih u soh uba kor jong ka khyndew. U la ïai ap slem ïa u tad ynda u ïoh pdiang ïa u slap uba shuwa. Bad u ap ruh ïa u slap uba khatduh. Nga kwah ngan ong ïa phi, haduh mynta ka sngi ngin ïai kren, ngan ïai kren. Nga la kren bun ïa ka ktien ka jong U Blei. La don mynta 30 snem ba nga la kren bha ïa ka ktien U Blei. Nga la pyrta, nga la rung ki ïing ki sem, ki dong ki shnong, ki shnong kyndong, ki jaka baroh, bad nga ainguh ïa U Blei. Haduh mynta ngi ïoh kane ka lad lyngba kane ka media ïa kaban pyrta ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam tip shano ka poi, shano ka leit, tang kawei nga tip, ba ngan ïai bet ïa une u symbai. Namar nga ap ïa u slap uba khatduh. Kum u nongrep uba ap ïa u soh uba kor jong ka khyndew, u da ïai ap shah slem ruh, tad haduh un da ïoh pdiang ïa u slap uba shuwa bad ïa u slap uba khatduh. U nongrep u ap ïa kata. Bad ynda u ïohsngew ïa u slap uba khatduh, ka don ka jingkyndeh jong ka mynsiem, namar ka jingot kan mih kaba khraw. Bad ngi ap ïa kata mynta ka sngi. Balei ba U Blei u pynslem ïa ka jingwan? Namar un sa theh ïa u slap uba khatduh. Ban ym slem namar nga don sa khyndiat minit ha kane ka por. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Balei ba U Jisu u khlem pat wan? Balei ba U Blei u khlem pat pynlong ïa kane ka sngi kaba khraw kaba itieng ba kan jia noh ha ka pyrthei? Ha kaba ka Baibl ka ong wat kita ki syiem kiba khraw batri kin khynñiuh bad kin lynñiar. Phi tip ka don ka daw, ngan pule phi na ka Baibl. Ngin ïa pule ïa ka jingthoh ka jong u Petros. Bad sngap ngan pule ïa ka jingong jong u Petros. Lehse tang kane ka la biang ban jubab ïa phi balei ba u pynslem. Sngap ngan pule na ka shithi kaba ar ka jong u Petros ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ong ïa kine ki ktien. Ïa kane ka shithi kaba ar, ko hep ba ïeit, nga thoh mynta ha phi. Bad ha ki baroh ar nga pynkynroi ïa ka jingmut basngur jong phi da kaba pynkynmaw keiñ ïa phi. Ba phin ïoh ïai kynmaw ïa kita ki ktien kiba la kren lypa da ki nongïathuhlypa bakhuid, bad ïa kata ka hukum U Trai bad U Nongpynim da ki apostol jong phi. Da kaba phi tip ha kane nyngkong, ba ha ki sngi kiba khatduh, sngap bha ïa kane, ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki nongkren beiñ da ka jingkren beiñ kiba ïaid katba kum ka jingkwah brai la ki jong hi. Bad ki da ong, wat mynta ruh mih kiba ong kumne. Bad ki da ong, hangno kata ka jingkular ïa ka jingwan jong u? Namar naduh kata ka por ba ki kpa tymmen ki la ïohthiah noh, kiei kiei baroh ki ïai sah kumba la ju long naduh myndang long ka pyrthei. Ki la mih naduh ka por jong u Petros, 2000 snem mynshuwa. Kiba ong kata ka jingkular kam jia namar naduh myndai ka khlem jia. U Petros u wanrah da kane ka ktien, u ong kumne, kin sa mih kum kita ki briew kiban kren beiñ. Hynrei phi tip u ong kumno, ka dkhot kaba bud u ong ïa kine ki ktien. Namar kita ki briew ki la klet khnang ïa kane, ba ka la ju long ka bneng na myndai, ba ka khyndew ka la neh lang na ka um, ba ka um na ka ktien U Blei. Da kaba kata ka pyrthei kaba mynta haba la pynshlei ïa ka da ka um, ka la jot noh. Wat leit klet ïa kane. U Blei u pynjot ïa kane ka pyrthei. Bad u Petros u ïathuh, u ong ïa kine ki ktien, hynrei ïa kita ki bneng bad ka khyndew kaba mynta, ka long ba la rakhe ïa ki da kata kajuh ka ktien, ïa kiba la ri noh sha ka ding ïa ka sngi ka jingbishar bad ka jingpynjot noh ïa kita ki briew ki bym riewblei. Sngap, ngan pyni ïa phi ka daw ba u Petros u thoh hangne balei ba u Jisu u khlem pat wan. Kane ruh ka dei kaba ai mynsiem ïa nga uba ïalap. Kane ngan ai mynsiem ïa phi ruh kiba sngap. Phi tip u ong kumno, dkhot ba 8. Hynrei ïa kane kawei wat klet ko hep ba ïeit, ba kawei ka sngi ka long bad U Trai kum 1000 snem, bad 1000 snem kum kawei ka sngi. Bad U Trai um leh tud, um pynslem kum shaphang la ka jingkular. Kumba don kiba ïa ñiew ïa ka jingleh tud lane ïa ka jingpynslem. Hynrei u ïai shah slem bad phi. U bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei kaba khraw palat. Ka dei kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin ap. Bad nga sngew ba ngan ong, Trai, A Blei jong nga, pynjlan ïa kine ki sngi. Namar ngi dang don shibun kiba ïeng ba sem. Ngi dang don shibun ki briew kiba ngi tip. Ngi dang don shibun ki mynsiem kiba kordor ha ka pyrthei, kiba bun bah ki dang jah na ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Bad kiba bun ki dang ïaid ha ka lynti ka jingkwah la jong hi. Bad U Blei um kwah, um mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Na kata ka daw wat leit ñiewbeiñ ïa ka jingshah slem ka jong U Trai. Wat leit kren pyrshah ba U Jisu um pat wan. Lada u wan, shano phin don? Lada un wan mynta ka sngi, hangno ka pyrthei kan don? Ainguh ïa U Blei ba u pynslem ba u khlem pat wan. Namar u la dep ïap ha ka diengphna. U la dep siew ïa ka dor jong ka jingpynim. U la dep aiti la ka jong ka jingim. U la dep map lypa wat ïa ka pop jong ka pyrthei. Kaba sah ka dei tang ka jingkylla kaba mut jong ki briew, ba kin pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim, ba kin phai sha U Blei, ba kin aiti la ka jong ka dohnud bad la ka jong ka jingim. Bad lada phi pdiang ïa U Jisu ha kine ki sngi kiba khatduh, phin ïohi U Blei un pynim ïa phi. Bad u ap ba un pynim ïa shibun ki briew, khnang ba kin ym leit sha ka jingjot kaba sha kiba bymjukut. U la ïap, u la siew ka dor. Um kwah ba kata kan leh noh ei na ka bynta ka jingim jong phi. U kwah ïa phi ba phin shem ïa U Trai. U kwah ba phin kylla kaba mut. Wat leit, wat leit, wat leit ïohthiah ha kata ka jingïohthiah ba phin ong, eh, um wan shuh. Don pdeng jong phi kiba ong ka dei tang ka jingkular kai. Em, nga la pyni phi na ka Baibl ba U Blei um pyntud ïa la ka jong ka jingkular. Un wan. Tang ba balei u khlem wan? U ap ïa phi ba phin kylla kaba mut. U ap ïa shibun ki briew ba kin phai sha U Trai. Te ka daw ha kane ka por nga kwah ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren da kaba nga ong ïa phi sa shisien, wat artatien. U Jisu un sa wan biang sa shisien. Bad nga kwah ba phin pynkhreh ban ïakynduh bad u ha kata ka sngi. Bad ka jingpynkhreh ka dei, ym dei shuh da kaba phi lah ma phi, hynrei da kaba phi pdiang ïa U Jisu da ka jingngeit bad phi aiti lade sha U Trai. To ngin ïa duwai bad nga kwah phin phai sha U Blei ha kane ka sngi. Katba nga dang duwai, kwah phin rah ïa ka kti ka jong phi. Ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Ko Pa, nga ainguh ïa me ba nga ïoh ban kren ïa kane ka ktien ka jong me. Nga sngewnguh ïa me, A Blei, namar nga tip, ko Trai, ba men sa wan biang sa shisien. Bad ngam don jingartatien ïa kata. Ym, ko Pa, tang namar ba ngi shu ngeit, hynrei namar ba ngi ïohi ba me pyndep ïa ka jingthoh na ka ktien ka jong me. Bad ngi ïohi ba ka jingkular ka long kaba thikna ba men sa wan biang. Bad me da ong, ko Pa, uei uba lah ban ïeng ha kata ka sngi haba u Khun jong u briew un paw, ha kaba un wan paw sha kane ka pyrthei? Trai, wat u lum Olib un kad arliang. Bad, A Blei, mano ba lah ban ïeng ha kata ka sngi? Hynrei, ko Pa Blei, ai ba kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga, Trai, mynta ka sngi ngan ïohi ba kin phai sha me. Namar lada ki don ïa ka jingpynim ka jong me, lada ki kloi ban pdiang ïa me, Jisu, kin ym sheptieng ha kata ka sngi jong ka jingwan ka jong me. Bad kin ïalong lem bad me sha kiba bymjukut. Nga duwai ka por men pynim ïa ki, men pynkhuid ïa ka pop jong ki, bad men ïarap ïa ki ba ki lah ban ïeng ban ïaid shakhmat da ka lynti ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.